kubor nakaslem jong unausan hima. Ki santali ki senjuk hagasngi palay jong katayo ka Henry tarik ujuleo arajar arpusaw ki lapen pau ka jingbom sngaw hun halor ka jingle jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka baong pagkakamram jong kirang ba snong bat ki dorbar snong ki deban batay pensyay hapo ka Meghalaya Building Bylaws arajar arpuway pan yo ya ka hukum ban snayeng kini ki santali ki senjuk ki kintob Ika senjuk ki nong sensar snong nong temai dorbar pelun, senjuk nong sensar snong shiliang kem, senjuk nong sensar snong pentor kera, senjuk nong sensar snong light-kor, bat senjuk nong sensar snong opor shlong. Haba ya keren bat kilat pathai kubor hadin bala ya kendu bat kinong elam ke Khasi Hills Autonomous District Council, nakaliang urang ba snong jong ke snong maupan uba jura wa lang. Ulaong ba amdan ka jing batay bakirang ba snong lani ki dor bar snong kin haban yo ya ka bor ban ai jing mot bantay ki ying building hapo ak building bylaws ulaong ru bagi sngoto baka sarkar kala penmi ya ka ni ka hukum bat ru kala pen ku bor ya ka district council ban pentray kam ya ka haki jaka balong shabar jong ka municipal nakaliang deputy CEM ka KHADC ba pensngan NCM ulaong ba ka sarkar jela kala itho ya ka district council kum ka weni ki bor penyat ka bala aban ai bor kat kum gi jingdon kam bala penrung hapo ka Meghalaya Building Bylaws arajar arpuway baru ba pensngan ulaong ba kum bakalong menta kam don haga jingtho ka baong bakirang ba asnong ni ki dor bar snong kin la aban ai bor pansnaying building lemda na ka district council Jingilang mentagasngi ka ba ni kami keren baha kalong hajing ade ka rule jingki lang basnong hajing ade ka por bungi proses ya ka ban issue ya ka building permission mga tabikan mau baha din baga state government kala itu yang ikum gawe ka authority bangin issue ya ki building permissions kat kum ka Meghalaya urban building bylaws Ajing kuwa jungki kalong ba kan syai ha ka bylaws kai ka kamram jungki basno tong I small example menta habagi briu ki apply ka building permission nangni na district council kamdon kanu ka ba kedau syai kat kum kani ka bylaws ya kai ka kam ka babu orang basno di benda hendai na kaleng office jungi tang na kabentaban pen and bolt lang girang basno yung bapay habapiwan pan kanu ka building permission atas lang ya ka recommendation ne ka no objection certificate now rang basno ya kataru kidang ong hiba kataru kalong ba ngila syule namar ba kadi ka kamram jungi banitelang rangkat bagi rang basno hoy kedon ka close ka baong ba ka authority kala aban pan shushu ginu ki dokumen ladadon kam di haitai bentai close ni from ya kata baong ba endon kam ya recommendation dongu rawasno kawairu kidon giyeng kibala national pa iswa bangin bentai kam mangi ya kanika building permission ya gituru kidon kam ya ka occupancy kidon kam ya ka aman apply ka occupancy certificate Tenne ya kajing ide berka application ni occupancy certificate kam da syai kai ka rule jongu dan basno hang niru kajing kuwa ngalong bagi ka occupancy ru kadi bandon ka jing ho ba syai na urang basno ba hoy kan dikaying national pa swaban pentri kam ya kanika building permission ki hada kati council dia kataru kamdon ka ba syai ba ite kataru ki kuwa ban pendrung kum kawai na ka bylaws kenang ba kanlong officially but provisionally lang no kat kum ka bylaws nang ta haji dai berkini ki fees normal fees badi ban siu nam ta permission kadon ka slang jong ka men ka ba ka pun klan bukan ki bylaws ti hangiru ngi sutu ba kam dei basuk lada ka he tham ka fees yaki no apply building permission ban kam simplify kat bala ya ka proses nang bakat pensuk te meneng yong ma lakum dukum nu hajinya dei bat ka occupancy certificate bai bla yo ya ka jing pensisya na urang ba snong te ginom islam ban issue ru ya ka occupancy certificate nang bagan numbu jing ai pai ba ka baar jadi ka building permission tu namar ba
ngidon ya ka empanel engineer list of engineer ka bangila empanel ha ka disongsul nama gini gila lagi expert ki bala jule berbor ha muda gi we tira da aplikan ki phashna ya ki plan lang bagini ki empanel engineer kan state yang iru namar ba kila amlini kan kam tendai la ki lain lang bagi wiki engineer bagi empat empanel mangyang ni kidang bun ki technical problem mangnian pai kali se bang yapan pha bang sha itrai ban pinpe tengi ban pensuk ikan ni om balak mung identify no khambun empanel engineer hang ni siam gil pa jule abuda kanang ka katanang bun kanang pensuk ila lagi sina magi kanum simport han aji de ba plan te maria poiru nama gladil pagi engineer dungina ni bangila recognize te kam state yang iban aiga apu palko ikidon ki bagum kitaru de baru kita ka jing slam dia kalau marba ile ki engineer ki banabar bo pasu thu bahaya ka kum lagi de kan ka building bylaws pelong well versed kan ya te kam mi problem tentang kampen suk bandon ka empanel engineer ka ban balakam profession agak balakam nom as specialize kan ka kam kenapa kan pensuk apply ban pensuk ni ban issue ka permission mensua ka pinong kumnul da dia keren ka fees ru ka bahaya abha kamdei ka basuk ni pai ba ka paaru ka proses ka bampor ba ag bun ki benta kamdei ka basuk ndei ka council paden namar bangina perchang ba ka bala ban simplify wai ki ju ki bylaws ki bangi ya tri lambar ka sorgan ndei nya perchang bala ka fees ru ngila bring down te kamut kala company rap sibun but kumbagalong manta kam dodon e kanunu ko complain dari tanga baong ba kham slam det ba kam jing bomrung ka role jungki ram ba shno ka dei ka process ban issue ya ka building permission dengan i ki pai ba ki kham dong happy namar ba kam da compare bat ka muda kas ka per shibune namar ba mcho sim bod ki banai ki ni kam ban apply ya ka building permission ni have recommend ram ba shno kumi ka tangi have insert ha ka amendment jungi berkhas ke suka. Okupansi certificate tu bantho ban pensisya magani ka ying lasna shwa ban bentri kam kadiru kataru kadang kam ban don haka lu bylaws jongka state nang baga kanlong baganu kanu bangi bentri kam berkenang basnong ka don daga provision ka basyai haka bylaws. Di kumalang mentang ka sulong bang issue verbally yaki. Tinatawag ki kwajing ki kalong banda pendung haka bylaws. Oh, ya kata no problem ni. Oh, kata rung ya keren ba sunin translate no syakti kasi kenang bakan pensuk iki instruction. Bang la ongru uswa bangin pha sya komen ngin sa kol gi no mi khamat dong gi gisnijuk ar laingon na sausan ngon ban finalize shwa bangin pha syati. Ni nakalang dong ki sukunan sukmen bala ban itu hilang. Berka dismissal. Jadi nalo kita ke dondu katu kadela seki close ibangnya haban pendrung bagan nom pen bun kam than yaki no apply ya ka building bylaws di kajing kwa jongki kelong ba ban modify ni ban amen katu kan ni ki benta jongka building bylaws kenang ba kan pensuk lagi no sosno ya ngin persyang ban last step ke department minta kanang prepared ya ka iga bangya ku prepared minta ski pada din bagla prepared yang segin su check hamnu baidon kampan yogi kumklat adin ang tarangin prepared ya ka draft modified amendment ya ka building bylaws kenang bang ini yo ban call igini ki stakeholders ban discuss ban pa sa government nilai ko bala ki por ki barim kata ka bamut yang ni phai yang saka hima mandim to baju ai ka building permission kalong haka jimpet jingpi jong ka dorbar sunong hi bat ki urang ba sunong lengkat bat ki kunhun ani kinong kit kam ni jupet nakapor sekpor ya gejing teyeng khamtam ha ka bede bat put usam jong kar komisionayin ban pelat jaka na ka kenro ani boundary hadu ukolam jong ka yin kata kadai ka banikong kaba arni kum ki dorbar sunong ni petro kabede bat ke jingdon ki parking space apo kata kanu ka yin ka bati kisna nangta ki septic tank ki sokpit pat khamtam kum hakani ka juk bumtale ni insist ani penbor bhai ki long ye ki nong shna ye bandon ka rain water harvesting dan ka jaka pelang umslam ti enrai
Hakabay day bat kini ki kindiak snipat ladon ka jingbam ya sutu jinggot namar ba kini ki bayo e ka building permission now seal nani na po office jong sim melim kini kinda lech po kilech po MSCB lani MECL ban pan ya ka power connection nani electricity connection kila sya on no bat ong manwan ra ya ka occupancy certificate na ka office jong KHADC. Pe kumta kala penthut iki pat ba bat ka bu iki hak umdum. Bat ngiru aba kiwan thai bat sikisnong hi. Shwa ba kimyo kata kiwan thai sikisnong ngiru nya kendu man kapur. Ye kita kijing iwei hadin iwei kumta ngilaya syong bat ngimir jumut itaru ide iwei na kijing ekren bangila bu hakmat jong CM ba kalong ka ba bat itaru nakaliang jong ka office jong KHADC ila menjur ba tang da ka NOC jong ramba snong ban Asia ka KHADC kata kala scam ban yo ya kata ka occupancy certificate nang ba yo ring lai bat kum ju ro ha ka bai dei bat ke jingring ya na ni ka water connection iba kata ho namar ba ngi di ban sung thu im ha ka ni ka juk ko bamenta ka juk ka jing jong ki babun ki ban la nang la start kamlong chu hero ban le undum namar ba kani ka ladang nisnu thu ke jing pentri kam ya kani ka Meghalaya building bylaws kawan menu arhajar khatsan hadien ba ladon ke jing tei yeng ke flip mo tang siki jaka sabar jong municipal rai kham dam ro wat haki municipal area ro ladon kum kita bat ke ladon ke jing ujur ani ke jing file ya ki petition hapo ka high court baka sami kani ka Meghalaya building bylaws ban when kita ki jing tei Nrei kalong ka badai bat ka babahi namar ba la ka jingtei kadai long ka bapakahi hot ngam ong ba ki jingtei yeng jong kibri jingi ki tei mata madai ni tai nrei kita tei bahai sisai kata bat ba ki snutu ya kata ka jinghap kan ka jaka jong ha kata ka bang ong ka seismic zone ai ye kumta ka jingtei hi jong ka yeng la dang ya kran sisa kibri umdan ki batai lumar ngai lai ngai ha ka bai dei bat ta ka jingra malah no te ka dei bania ka kum ka pendon balabu da ka ai nang namar kata ni hap an pedia ngai ka ba ginsin pat nakaliang jong ka mudang isno kam dei ka kum no ba ni hap hapo ka jingpet lani ka jingkmi jong ka municipal board lani bani hap ha ka municipal area kumtang mga lakren basdang ni pediang smubha siya kata bakalawan ng baki HDC but abatray ni etay baki pentray kam kani ni day bani bot hot kalaban kam inre kan ya rapat yangiro pat hagabay day bat ka jing snayen kan long ka babet ka berhenti bat ka bomdan kanu ka lapat banyo ya ka jing ujor na kinu kilia ha ka jing tay ki ka namagin hapan yat kat katung ke jing start ngin hab ya kum ta men chwa ni te yeng ni te ni chu draw do kulom ni draw do let hai kot sada spin i ni la yo ke building permission nrei menta kamlong chu kum ta kanu ko building permission la dei ban design la ni ban draw do do architect la ni engineer u ba la long la license la na certify da ka KHADC la ni da kamuda kum ta kalong ke jing sngan ha kanu ke jing te aba ni tei ya kala ban kham hiat nrei ngan hap ania pat kum kapo ka kunhun jong ki san sinjuk kata ka bakun thup ya ka sinjuk ki nong sancha snong nong thmai pelun ka sinjuk siliang umkhen ka nong sancha snong siliang umkhen sinjuk jong ki nong sancha snong jong ka penthor ba roe nang ta jong ka laikor bat jong ka opershlo te namar ba ni hap sabar put sam jong ka municipal kumta kan kat kumba hiatip ya kanika building bylaws no ra hapan pedrekam nakaliang jong district council kalong ka ba ni apa diang sultanat syai kata nama bakawan ling baka district council ka balong ka snat ka ba pet ru ya hidor basunong ki ma mo baro te hendrai hak ba yedi bat kini ki ibatkan ka building bylaws ni la ya kundu kirki namar kidon kendiat ki ba haban pembet bat kini dei bat ke ba le hapo ka urban lani municipal area bat ke bangisnu ba ke dei ban don jingkel la bat itai ilong ha ke ba dei bat
ka jing ai jing bet ban tei lani ka building permission kam sim dan kanu ka legal sanction ban ong ba ka dorbar sunong ne urang ba sunong un recommend certify lani ban ai kanu ka NOC ha ka bai dei bat ka jing snayim te ngai ha ka ba ye dei pat bat ki por ki barem bangi yang sim kini ki building permission na ka office jong sim te kebarbuar ka judan ka recommendation lani ban forward ya ka bat ban ai ro ya te jing menjur mak lani ka NOC ba ni hap ban le ling ba urang ba sunong nai bat ka dor ba sunong kumta ni sngo don ka jing khuslai ha ka bai dei bat ini ta ka daw ni pai ha ka ni ka sni ban ya kren bat this council unkat bat u ka jing yalam jong CM ba punya CM bidon rengkat bu bat i ba PNCM i belong to TCM but EM in charge jong ka ni ka building bylaws te hak bai dei bat kini layo ya kren ya thir sibun ki ke ho hadu mentate namang bakadang dei ka bunil dang wara ya kani ka jing jing nam la ni ka jing pen i jong ka jing duna te nakaliang jong ka council ro kalapan pau shai bat kalapan pau da ka jing kemen bat pediang ni kini ki baro bat kan le bat kan trai kloi ro kani ka kam ba ngin la ban kundu yang hau ni benai banwan kenang ba ngin la pat banwan rai kani ka session lani ka po ka session jong ka KHDC ka banlong hau benai ogas kenang ba ki kam kinum don ka jing sa ha ga bai dei bat ka sinsyar kada bat kum juro ha ka jing ai jing bet ban tei yang ni ka building permission ka plan hi to kala banlong ba plan menu henry ke ban certification ka di banwan na kita log na kani ka office lada ka di ke bahap sabar jong ka municipal but lada ka di bahap ko municipal area ka di banlong na mudah ngai kini ki engineer pa bala sa ka di kini ki atli ki agency la banlong kini ki atli ki agency mo ki long ba qualified ban certified ya kanu ka construction hapo muda ya ka building ba hapo sanspa square feet kisim lighting ka si square feet ma but haki HDC kisim arting ka haka baide ka building sanspa square feet hadu 1000 square feet kamuda kisim sautin ka HDC kisim lighting ka haka baide bat ka building na 1000 square feet hadu 1000 square feet ha kamuda kisim sanding ka HDC kisim sautin ka te ke batam nang ta mot 1000 square feet chene hapo muda kisim hatin ka ha HDC kisim nyotun ka bat kawai ka bakam pensting napo ka HDC kalong bakim sim ya ka lebases kalong 1% na ka cost of construction kala da ka building ko jong pi la estimate bakal lut si crore kamot ka lebases kalong silak te ha HDC kani kamdang te kay rap ya kiduk kisuk kan kantam ki biyo ki basim nakaram mo man peyi long kala rap sibun kani kila kan de kita ka square feet kila bu be ka square feet la da sibu da sanspa square feet kalong kata sanspa do ada kalong kata long kila kan ki plain area kano manta jong ka lada kalon sibu saw mala lada ka de sanspa square feet si mala kalong 1000 square feet manta ngi sungtho ya ka jingdan kam jong ka building bylaw hakaba ladangi ni jora yuki por ba menshwa tong bagi brio gide shina ying ko bashimala ni amala tenre haba pek bat haba bishar ya kan jinglong ke jingman kantam ka bidi bali shina ying jong gibrio menda tikira ya shina na gi balai mala gi basamala te dan kam hi ya ka ba kan biang ya ka plan kan biang ya ka jingtho ya ka jingwa kanang ba kanang wan ra ya ka jingmala ya ka jing jaga bashar kai hakisni ki por ba ki banangwan te kata ga deka hakati ga jongi ko bibrio ya ko bangi ha ya ban pe perman ba ya ta te andre ka jing angnut na kalian ga jongi ko ki dor barshong ki baha akini ki santari ki sinjuk akini ki santari ki iriya ko ba habangi puli ya kani ka building by law te kamdei ka building by law jong ga district council ka de ka mikraya building by law ka balashina da ka urban affairs jong ka government of Mekraya ya kaba hakani ka building by law la pau baka authority ka tang kemuda bat
ka district council. Di kamuda kan pay ya municipal area but ikini ke scheme area but ya kiwi kum ki special project. Di henry na kabenta ka master plan area tila IT ha ka district council ya ka ban issue ya ka building permission. Di henry abang ingi pay yakini pat kalongba kam simladon ka rule lane kam simladon ka kamram lane ka jikit kli ba ya ka ikhtiar jong kidor pasno. Tede halo jong kata ya ka ba pangiwan wa ya ka ban ya kendu hang ni mentare jamit kalong ba ni dawa nomor ba na kalian jong sorkar jalan kalawan ra ka ai. Bakal IT sya ka district council ban pentri kami gani. Bana kalian ga jong ikum kidor pasno ni dawa bana kalian jong ka bo jong district council kan ra ya kani ka kubor sya kabor jong ka sorkar bana kalian ga jong kidor pasno ni kwa ba ka ikhtiar ka role but ya ka responsibility jong kidor pasno kadai bandrung ha ka bailo kenang balasai kidor pasno kin scam ka district council kan scam nomor ba kumbalong himenta ba kadai tangkum ka kortisikol kadai tangkum ka kortisikol ha na kalian juga district council kapan nangi kidor pasno ya ka NOC lane ya kata ka occupancy ban ay ka recommendation ha ka occupancy certificate. Tihanray habang ibishar pat hakani kalo henday kam simdon ya kata ka jing betha. Telesi kani kala banbu ya ka jing ma ka bakhaw na benta kani ka institution ka jongi ka bakum kitong shwa man shwa ki jongi ki lasaindur haman la kawai ka sinong. Tigari kata ka bangingi da angno. Tihanray sungtonat ban kaliang jong UCM rengkat ha ka jing yadon lang ba deputy CM but EM in charge ba ki official jong ka district council ba kila ay hangi ya ka jing kular. Bakila ay hangi ya gajing kular barakum kumnuru hapo jong ubnai Julai ken wanra ya ka bylaw lane ya rules and regulation ka penkre na kalian jong district council bana kalian ga jong ngi la ken tu ba kinile kat bala ban penkloy ya kani kam kanang makanom don ka jingta na ka benta ki nong ki jongi given kam ya ka building permission te syusyuru namaro balai bana kalian ga jungi kum kidor basnong ru ngi long concern ban ngi long sincere bahan naga benta jong kane namar ngi layo i ba kum kiniki bylaw te bangi ngi shepting ba yo kadai tangkum ka campaign bi dan ga jing pentami namar mangi ken ma ho nam araja kasaw ne haus nam araja kasam kiwabo ni kidor basnong gi jungi kimpriang ya ga jing wan rum jong muda kimpriang man wan rum jong kemuda asya kidor basnong gi jongi lani sya jurisdiction jongi snong gi jongi ki baha pa ke schedule area ti halo bi de bekati ka bentaru ni i bayo kadai tang kum ka kampen bi lani ka kampen thami na kalian jong ka sorkar ya ka ba na marba ki pai ba kimpat priang ya kemuda kishu IT sya ka district council ban tentrai kam ya kane ka building bylaw ti de nalor jong ka ya ka ba ngingi priang ya ka building bylaw ti hendai kadai ban wan da kata gorkom ba ka bangingi ang no na kalian ga jongi kum kidor basnong galong ba ka building bylaw jong district council bakanda don hiru ka jing pentikna na kalian jong sorkar bahaki sik schedule area ban kalian jong district council kala ban frame ya rules and regulation na ka banta kini ki sinong ki baha ha ka sik schedule area ba kumang laong ni kamudan kono man ong ba ka jing iu bo ni hindi ka district council ro kanung issue ya ka occupancy certificate claim ka jing pensisya na ka basno mut orang basnong hapan pensisya ba kani kiyeng ladap tei ba latei ka ha ka kom tei ke babian ke bapaka kumta hadin baka certificate ke jongi lani ka occupancy certificate nangi ka recommendation ke jongi kalawan hang ka district council ka sa Bukan tahu kalau di mana sudah sim itu di komisi tiada, kan dan dengan penalti dia kalau pada district council kim issue kinum issue ya ke building permission slam da yo wat mentar kumbai ong ba juda mentar nei kam simdan tak tahu kam simdan hapo ka bylaws ya ka bor ni ka legal sanction jong ki dorbar sunong henry hapo ka guidelines lani ka application form la clearly mention to la pen syai bang tu ba dai ban yo ya ka NOC lani ka recommendation na orang ba sunong Chua ban wan submit siapa ka KHDC. Ke claim kani ka recommendation ni ka NOC no orang basnong ka KHDC kam issue ya kini building permission. But layak who ini rumentat baki dang kum kita
labun tili hang ni ki baklam yo ya ka NOC na orang basunang ki saput sabat ki klam ngan misyo. Kamu gitu Kata kalau alok baik juga basya. Kata ni kuat kalau kan dah scam harga jing tok. Yang mentang lo ngidang siya keren tang ha jingis keren gitu ni bat ni up ya benar Julai ba in court biang ya ba kim pen i kata ka draft bylaws ba kim ne nakaliang jong council but sakawai ka ba ni la naki para court para orang basnong ni la mention ba ya kan ni ka bylaws bang pen kelas kasi lamar ka kani kan kata ka jing pentrekam ke jong ka kalong hoput sam jong kari kasi ke la do ndai ba barok ki ba ngothu ya ka bikin tin pareng kumta ngila ong ya ka kamu ya CM ya ayu jong bakin pengkelai ka syakasi senang bobon balang snutu ya kita ki kendon ana ma ta ki bylaws badan nanta mat bikin buat perki ta ki babon pa itu ki basnai ki yang bu ka time frame balakum no hakko ka for working day deban pinyo ya kan ka beli permission